Khnang ba ngin ïoh 70 na ka 100 ki nongthep vote ki ban jied ïa ka Voice of the People Party ha kane ka MDC election. Ha ka MP election ngi la ïoh 55 tam na ka 100. Bad mynta ngi buh thong 70. Bad haba nga ong kumta nga kwah ruh ban ong ïa phi, wat nym sngewthuh bakla. Ïoh phi ong te i Ardent mar shu jop MP wan koh nangne Umsning. Em, kam dei kata. Ha ka jingïaid lynti ka jong nga ha kane ka MP election nga ïashem shibun bah ki briew kiba ong, Bah Ardent, mynta ngi kwah ban ïathuh ïa phi ba ngi dei ki nongkyrshan kiba khlaiñ bha jong ka seng Congress. Ngi dei ki nongkyrshan kiba khlaiñ bha jong ka seng Congress. Hynrei wat ha kane ka kynti kaba mynta ngi dang kwah ban phah da ka Congress hapoh Delhi. Tang ba naduh 23, naduh kane ka election MDC nga mut ban ong, MDC, MLA election ngi la rai ba ngin ai ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party. Dei namar kata ki nongïalam ki khmih lynti ba ka vote kaba ngin ïoh ha kane ka MDC election kan kiew. Ym dei tang kata, kito kiba ïeit seng Riewlum ruh ki bun bha, ki dang bun. Ki ong ngi ruh ngi la i mynta ïa ka dur ka dar kaba shisha jong ki seng Riewlum. Ani ha ka por election ki wan ban beiñ ha khmat jong ngi u paidbah ïa ka Congress, ki wan ban beiñ ha khmat jong ngi u paidbah ïa ka NPP, ïa ka BJP. Da la dep election pat lada synshar Congress u leit snoh. Lada synshar NPP u leit snoh lang. Da la wan biang election, beiñ biang ïa ka Congress, beiñ biang ïa ka NPP, beiñ biang ïa ka BJP. Kaba la pynlong ïa kita ki nongïalam jong ka NPP ba kin da bitar lep ha kane ka MLA election ba la dep 23. Ba u Deputy Chief Minister um lah shah shuh, um lah tyngkan shuh ïa kata ka jingdom ka jingbitar. Haba u la kren ha ki rynsan paidbah u ong kumno ïa kita ki seng Riewlum kiba la ïatrei lang bad ki. Sa leh baroh san snem ngi ïa don lang hajuh, ngi ïa trei lang, ngi ïa bam lang, ngi ïa dih sha lang, ngi ïa leh lang ki kam baroh, mynta por election phi kynnoh tang ïa ngi. Ap da dep election lada ngim pat pynshong tnum bos ïa phi. Kata ym dei ba ong Bah Ardent, kata ym dei ba ong ka VPP, ong ki nongïalam jong ka seng NPP. Kita ki nongïalam seng Riewlum, ha jaka kin kyndit bynriew, ha jaka ba kin kylla bamut kin sngewrah, ïoh kren ko pynban lah ha tnum bos in tham pyngngad. Bitar beiñ ki nongkyrshan seng Riewlum kiba shisha. Dei na kata ka daw kiba bun ki ong dei sa tang na VPP kaba dei ka seng trai ri ka seng Riewlum kaba don ki nongrim kiba skhem bad kaba ïeng skhem ha kata ka nongrim. Ki la i aïu la jia haba ka VPP ka la rung hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ. Shuwa ba ka Voice of the People Party kan rung ha ka jaka thaw aiñ, ha Assembly, u Lat jong ka jylla u la kren da ka ktien Hindi hapoh Assembly, ym don uwei ruh u MLA uban ïeng pyrshah. Dei tad haduh ba ka Voice of the People Party ka rung hapoh Assembly, ngi la ïeng ban pyrshah ïa ka jingkren Hindi jong u Lat, ban ïa ong ba ka jylla Meghalaya kam dei ka jylla kren Hindi. Wat wan ban pynbor kren Hindi. Kata ka dei kaba ki paidbah ki sdang ban i bad ban ïoh ka jingshaniah ïa kane ka party ka jong ngi. Ngi la ïakhih na ka bynta ka reservation policy. Na ka bynta kito kiba ong shano kita ki VPP mynta ki kren ïa ka reservation policy. Ngi la ïakhih, ngi la shah khan bad ka sorkar ka la hap ban thaw ïa kata ka review, ïa kata ka expert committee ban review lane ban pynbeit thymmai. Bad mynta u Chief Secretary u la ai ka jingtip ba kane ka expert committee ka la pynkhreh ïa ka report ban ai sha ka sorkar. Ngi la ïaid na kawei ka por sha kawei ka por, ngim shym la shong hajuh ko ki paidbah. Nga ngeit ka dei kane kaba pynlong ïa u paidbah kylleng ka dei long katba long, jia katba jia mynta ngin ailad ïa ka Voice of the People Party. Bad kata ka la pynkulmar pat ïa kine kiwei ki party. Leh kumno? O nga i kat shaba nga leit. I kumba ka don ka jingïasngewthuh jingmut hapdeng baroh kine ki seng saiñ pyrthei kiba don ha ka MDA. Compare lada jop ka NPP, lada rem ka UDP ruh tang ba kam dei ban jop ka party Prah. Compare lada jop ka NPP, lada ngi rem ma ngi ka HSPDP ruh tang ba kan jop ka party Prah. O, wat ka seng Congress mynta nga i ba namar ka District Council i mat compare kumba ki la ïatrei lang ha kine ki snem kiba la dep, ki la shu mih noh ar bnai shuwa ka election ban lait shah ther eh ha u paidbah. Jubab kumno ïa u paidbah ban pyrshah? Na kata ka daw la i ba wat kine ruh mynta ki don ka jingïasngewthuh jingmut. Kaei ka jingkren jong ki kyrtong independent ha Mawlai ha ki common platform? O, ïa dom ma nga bad ma phi ki nongkyrshan jong nga bad jong phi jop ïa u Prah, ki ong. Kaba mut mynta dei beit tang ïa u Prah ba ki kwah ba u paidbah kumno ban jop ïa ka jingmut jingpyrkhat jong u paidbah. Balei ki tieng ïa u Prah haduh katne katne? Nga tharai u paidbah u tip. Lada ma ngi ngi kren ïa ka bym don nongrim, lada ma ngi ngi kren ïa kaei kaba u paidbah um ïakynduh, u paidbah un ym wan ban vote ïa ka Voice of the People Party. U paidbah un ym wan ban kyrshan ïa ka Voice of the People Party. U paidbah un ym wan khlem bai kali, khlem sha, khlem dud ban shong na ki kynta ban sngap ïa ka jingïalang ka jong ngi. Ka dei ne ym dei paidbah kata? Dei namar kaei kaba ngi kren ka dei kaba u paidbah u ïakynduh. Bad u paidbah ruh mynta u ong dei sa tang ka Voice of the People Party. Te lada ka Voice of the People Party ka shet lane ki nongïalam ki shet, bun ki ong ngin thang noh bad EPIC, ei ngim leit theh vote shuh. Ngim kwah ba kaba kum kata ka jia. Kan ym jia da lei lei ruh. Kan ym jia. Lada ki paidbah ki la ailad ïa ngi ba ngin synshar 5 snem, hadien ka 5 snem ngim donkam shuh ban wan pan jingkyrpad lane ban kyrpad ïa u paidbah ban nang jied ïa ngi. U paidbah un ïohi ba hapoh kita ki san tylli ki snem ïa kita ki jingtrei shitom jingtrei hok jong ngi ban wanrah ïa ka jingkylla ha kane ka jylla ka jong ngi. Namar kata kaei kaba ngi kwah ban ong ïa phi ki paidbah, ka jingjop ka jong ngi ïa ka MP election kam dei kumba ngi ong kaba kut, ka dei tang ka jingsdang. Bad ka jingjop ïa ka MDC ka dei ka jingpynskhem ïa kata ka lynti kaba ngi la jied naduh kane ka MP election. Don kiba ong ïa Bah Ardent phi la jop ïa ka quarter final da kaba pynïasyriem ba ka MP election ka long ka quarter final. Kane ka semi final kaba dei ka MDC election, khlem pet phin jop ïa ka final. O ka long shisha ka jingpynïasyriem kaba shong nia bad shong nongrim. Ngi la jop ïa ka quarter final kaba dei ka MP election. Bad lada ngi jop sa ïa kane ka MDC election, ka long kumba ngi jop ïa ka semi final. Hynrei lada ngim lah pat ban jop ïa ka final, ngin ym lah ban rah ïa ka kop jong ka jingjop. Te kam don jingmut ba ngin jop ïa ka quarter final, kam don jingmut ba ngin jop ïa ka semi final lada ngim lah ban jop ïa ka final. Ngi la jop ïa ka quarter final, ngi dei ban jop ïa ka semi final, ngi dei ban jop ruh ïa ka final ba ngin ïoh ban bat ïa u lakam jong ka synshar ka khadar. Kaba donkam ïa u paidbah mynta ka long jia katba jia, long katba long, ngin ïeng skhem ha ka Voice of the People Party. Ngin ym bakla. Ngi la mad ïa kato ka lynti kaba ki ong ka politics kaba jakhlia, ka politics kaba ym lah long, ka politics ka long kaba khuid, ka politics ka dei kaba ngi hap ban thok, ban shukor, ban pynbieit, ban pynthame ïa u paidbah. Bad ngi mih ma ngi mynta ban ong em, ka politics ka dei kaba kyntang. Ka politics ka dei ka saiñdur ka jong U Blei. Ngin pynkhuid ïa ka synshar ka khadar. Ngin ïaleh thma ïa ka bamsap. Ngin rat ïa ka jingduk. Ngin wanrah ïa ka jingryngkat para briew. Ngin ïa kiew lang kum ka jaitbynriew. Ai ba ki paidbah kin jied ïa no phi kwah. Phin jied ïa kata ka kynhun kaba don baroh ki seng saiñ pyrthei kiba ong da lei lei ym lah ban pynkhuid ïa ka politics, ne phi kwah ban jied ïa kane kawei ka party kaba ïeng rangbah ba long ngin pynkhuid ïa ka politics. Ha kano ka liang phi kwah ban jied bad ban don, ka shong ha phi ki paidbah. Kumba ka long mynta nga i ba ki paidbah kiba bun ki la don ha kane ka liang. Ba ngin ailad ïa kane ka jingkdew lynti, ïa kane ka lynti kaba ka Voice of the People Party. Namar kata ka daw, wat pynsngap ka diang, wat pynsngap ka mon, wat sheptieng ïano ïano ruh. Kynmaw, phi dei ban leit sha ka election da ka jinglaitluid. Ka don kawei ka jingjia ha kane ka election MP kaba la dep. Don kawei ka longkmie kaba don uwei u khun shynrang, uba dei u nongïalam uba ha khmat eh jong ka seng NPP. U ong ïa kata ka kmie, mei peit, nga dei u nongïalam uba ha khmat eh jong ka seng NPP. Phi hap ban kyrshan beit ïa ka NPP mo mei, hynrei te phin pynlehraiñ pynjah burom ïa nga. Kata ka kmie ka sngap beit. La poi ka sngi thep vote u la pynkynmaw biang, mei peit, nga dei u nongïalam uba ha khmat eh, nga kwah ban pynkynmaw ïa phi jong ka seng NPP. Phi hap ban thep ïa ka kot. Hynrei te phin pynlehraiñ phin pynjah burom ïa nga. Kumno ba kata ka kmie ka la jubab, ba ong, khun, ai lad ba ngan thep ha kaba ka mynsiem jong nga ka kwah. Ai lad ba ngan thep ha kaba ka mynsiem jong nga ka mon. Ai lad ba ngan thep ha kaba ka mynsiem jong nga ka hun. Ngam tip lada ngan dang lah ne em ban im sa kawei pat ka election. Ngam tip lada ngan dang ïoh lad ban thep vote biang ne em sa shisien. Shah ba ngan thep ha kaba ka mynsiem jong nga ka kwah. Shah ba ngan thep ha kaba ka mynsiem jong nga ka hun, ha kaba ka mynsiem jong nga ka mon. Ngan leit ban thep ïa u para. Uta u khun u hap ban sngap. Uta u khun u hap ban sngap. Ka ïeit ïa la u khun hynrei ka kham ïeit ïa ka lawei jong ka ri bad ka jaitbynriew. Nga kwah ba ma phi ki paidbah phin leit sha ka jaka thep vote da ka jinglaitluid, ym dei da ka jingsngew bieit sngew sheptieng. O, nga sngewtynnat haba ki nongïalam jong ka seng NPP sha Jaintia Hills ki ong kumno, o, mynta te la trei ka jinghikai u para. Dang ha kano rukom? Te phi baroh shi katta te kumne la jan ka Christmas, kumne por Christmas, por New Year. O, la jan ka election te la lut beit te 20 30 lak u wan pan bai Christmas, wan pan bai New Year. Mynta 1 lak duna ruh ngam pat lut, ym don shuh nongwan pan bai Christmas, ym don shuh nongwan pan bai New Year. Ni ban ong mynta ka election ban shu ai hi ruh, ta ka sur paidbah sur shneng ong da ai hi shim beit ka vote ha u para te ïap man ka phi. Kaba sngewtynnat ka long ki paidbah ki sngap ïa kaei kaba ngi hikai. Wat ju leit pan pisa ha ka por election. Wat ju leit khmih lynti jingmyntoi. Hynrei haba ai, ai sngewbha, shim sngewbha ka vote te ha u para. Namar kata ngi kyrmen ba ki paidbah kin ym don shuh kata ka jingsngewbieit. Balei sngewbieit? Haba sngewthuh ba kata ka jingïarap shu khlad tang por election ba sngew ïeit, khlad tang por election ba sngewsynei. Namar kata ka daw ka donkam ïa ngi ba ngin sngewthuh ban pynriewspah ïa ka ri, ban pynkhlaiñ ïa ka kamai ka kajih, ka ïoh ka kot, ka khaïi ka pateng, bad kumta ter ter ba ngin ïa kiew ryntih lang kum ka jaitbynriew hi baroh kawei. Te namar kata ko ki paidbah ba ïeit kiba don ha kane ka por kaba mynta, ka jingkyntu ka jong nga ka long ïa ngin ïa ïaid ryngkat bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ïa ngin pynkhlaiñ ïa kane ka nongrim kaba skhem, ka nongrim kaba shai, ka thong kaba shai na ka bynta ki longdien ki mandien. Ka nongrim jong ka Voice of the People Party ka long ban wanrah ïa ka synshar ka khadar bakhuid, ban ïaleh pyrshah ïa ka bamsap. Ka nongrim ka jong ngi ka long ban ym ïa peiñ ïa ka hok longtrai ka jong ngi, ka khyndew ka shyiap, ka jinglong kyrpang ka jong ngi bad ka jinglong trai ïa ki marpoh khyndew. Bad ka thong kaba shai ka long ba ngin pynim pat, ngin pynbha pat, bad ngin pynkylla dur ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Te lada ma phi kiba sngap hangne baroh phi don ka jingkitkhlieh na ka bynta ki longdien mandien, phi kwah ban ïa don bynta ha kata ka thma pyrshah ïa ka jingduk, ha kata ka thma pyrshah ïa ka bamsap, ha kata ka thma pyrshah ïa ka jingleh shiliang jingleh bor, ïa ngin ïa bteng ban ïaid ryngkat bad ngi ka Voice of the People Party. Te kum ka dak jong ka jingpynskhem, ka dak jong ka jingeh daw eh rngiew, nga ïawer phi baroh kiba don ha kane ka por, to ngin ïa ïeng lang bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ngin ïa pyrta eh daw, ngin ïa pyrta eh rngiew ïa ka shap jong ka party kaba long ka jingkyrmen na ka bynta ki longdien mandien. Bad khnang ba ka sur kan long kaba sngewtynnat, nga kyrpad ïa phi ïa wan tur kham hangne khmat ba ngin ïa pyrta lang bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Khlem jinglehrain, khlem jingtieng ïano ïano, namar ngi jied ngi rai ka lawei kaba kumno na ka bynta ki khun ki kti. Kiba don shatai ki liang kin wan lang shane, kiba don shatai kin ïa tur lang shane.